Haga jingle ka Indian Premier League playoff happening ka SRH Persia ka RR. Haba pai shigana ka jingle ka SRH kala job ka tos bat kala ailat ya ka RR batit ningkong. Haga palicit jong ka RR kirang tit jong ka kilala ban tit bah. Haga bagi lala ban kamai hadu R spa South Hill Lions. Bad ha pra weekend na ki RP over. Bad haga na ka palicit jong ka RR u baby boss. Ulala ban kamai hadu kentai penyau runs tang na ki RP kentai balls. Bad kumjuru ulayo adu khat R tadi ki 6. Haba pai pat shaka palicit jong ka SRH wala kirang tit jong ka kila persyang ban be ya thong balabu da ka RR Henry kirang kawang bol jong ka RR ki klem ailat haga ba ka SRH kalala ban kamai tang shis pa khantai penriu runs bad hab barok wicket bad ka RR ka job ya kene jingle kai da sau penyau runs baleng ba kene jing job ka RR kalayo bane keni rung shaka final Persia ka GT kat ba ka SRH kala kot ka jingai lenti jong ka menta ka samoi Haga jingle ka Unity Cup hapring ka India Persia ka Jamaica haga nga jingle ka Jamaica kala khur ka nam job hadin bagalala abad pelim ya ka India da arlanot Haga jingle ka Europa Conference League final hapring ka Crystal Palace Persia ka Rayo Vallecano Haba phai shagna ka jingle ka final haga kela step ka jingle ka kalong Maria Khaj haga ba baro artli ki kenhun ki klemla aban penki jar Badai haga kelamit kata haga menit ka basan theo leng bau matecha ka Crystal Palace kalayo ban tap ya gul ka baningkong haga ngi jingle kai final badai lama ga shigul kirang ele kai jungka Rayo Vallecano ki klemla shu ban siukleng hadu bukot ka jingle kai haga ba ka Crystal Palace ka job ya ka ngi jingle kai final da shigul lanon Baleng bagan ke cing job ke Crystal Palace kabari ke klub na England kaliyo banra ya ke 6 ladu jong ke Europa Conference League menta ke samoi bad kanega de ru ke sen ke meningkong bakan yo ra ya ke 6 ladu jong ke Europa Conference League